Shuwa pen ke pen sdang sngi ba thymmai Duwai kini ke Jingduwai a blai ba ie na ai ngu yeme ka ba men ai nga ka sngi ka ba thymmai ban sdang na Duwai ba men pet yenga ke yeng ka sam junga ba ki baro bedon kam ye ke jing ai jume to ya da yangi ya lam yangi pendap ye do no jungi da ke jing suk ke jume map yanga ye ke jing tolot junga pen skam ye ke jinga junga hami ka ba me ka ba don ke jinga hang ta don ke jinga ba don ke jinga hang ta don ke jing suk ba don ke jing suk hang ta don ublai but ka ba ublai don don ke ba dona try nga bu ki baro ka ti ki chome ka jing thumu chome ka long ka ba chana ka ba pe but ka jing ki chome kam ju do no jungnam brain ko khu yani sni ki basuk ba ka man yapi shani out try long ba chana amen.